Setelah biang main dah file tu file mundi. File mundi sekali. Oh, tadi tu. Pok Joko Office jong Deputy Commissioner Riboy District bat ni Kermen bakum ke parti yala ban pendep di Kamram ti BD bat ka government ak bangila ban yat dan Ahmad ban lek chau pajba bat ka ju kor ban pan ye gajing kersan naki pajba nam so sinong bat kum ke parti hagini ki liat si bladep nilayo aru kalat ya ka ban lek si pajba ban pan ye gajing kersan gajongki bat ni community bahagane kerti ka parti UDP jongi hapo jong ka Riboy District kan yo manra yaw nam tam agane election MDC ka Bansawan bat ni wer ni khotru ya ki pajba nong so sinong jong ka Riboy District ka bi ki jongi hi bro kawai ba kin ai ka jing kersan ki jongki aga bakum ka parti agane ka tem ka baladep aga bakum ka UDP ka yo ban yalam ya ka isi hapo district council kum ka jaj benriu nyala ban penulong ya ki mat ki bakongsan aga baide bag kendo ka siap kariti ka dustur ka sensyar khadar tenrai ka bangidon apo jong ka Khasil Autonomous District Council bad halor kini kimat ki bakum ka parti ngila de bantrei apo district council bad hakap kini kimat ki bakum ka jaj banriu ngi community bag district kan le AA akan ka tem ka bladep ngilala ban penulong ya kata bad ngi community ba ki pajba anong song snong jong ka Riboy District bad jong ka Khasi bro kawai ngi Kermen scam bakin ai ke jing kersan halor kini kimat ki bakum ke parti ngilala ban pendep ya ki jing angnut jong ki pajba nong song snong jong ka Khasi bro kawai de ngi penpau ya ke jing Kemenru ba kum ki kandidat ngi don ya ke jing Kermen ya ka bangila ban poi hau thong jong ke jing jong dokum UMDC jong ka Nongpo konstituensi sitting MDC akan ikan tiru na yang biang dia bangan yo banteng ya gajing Syakri umu MDC hapo district council but ladangan poi hau thong jo gajing job ngadon ka jing trang aga bakawi kamat ka bangadang sateng adu mentah ka bangila persyang akan ikan tem ngobla depru ndengin pat sianala ban penulong berkata kalong ba ka Riboy District jongi nyitip ba ki babun ki jaka gide kiri rai ndai ka basngo phla kalong ba district council 4 don watang ka weiru ka rai kabala codify yang kirukom sensyar khadar tenrai jongi hapo kari right ke jongi ban ngi community bala daw pajba un ai ke jingkersan ka bakura gani gadi kamat ka bakongsan bakum kari right ke jongi ngi dei ban yo ban codify ya ki an ki bapaka hapo district council kenang bala syali sisngi kanom don ke jing syaelam bakla hakarukom sensyar khadari right ke jongi kumpul misi mementah jong ka Nongpo misi Kaya syak, kaya jing syak ke tenrai jong ka Riboy District pakawai. Ka jing syak tenrai jong ka Riboy District hibaro kawai kum baki pajba nong song sinong baro jong ka Riboy District kitip bat ngiyo ru ya ka syuti. Hakabede bat ka jing syak saja sisin sistem. Ta kadai ka jing syak tenrai ka ba ngilala ban penpau so ka perthai adu kini kisni ba mentah.